Shubor nakaslem jong unongsan Hima. U MLA ka North Shillong constituency uba Adelbert nongrum ula Kyntu Jaka sorkar MDA 2 bahkan mangtingka na kabanta usnam 8,000 arpundrio 8,000 arpunyo ban Pynheh ban Pynheh re ka Meghalaya house ha Vellore habakren na Vellore ha ka jinglet check up jong u yalade ha CMC uba Adelbert ulong bakatay ka yengsa kabalatip kum ka spring of hope kalong tang na kabanta kibapang basitom bat kinong ab jongki Om na kabanta kinong jungok kai Pynheh ni kinong yelek kai. Ulay thuru halor ka Duna ki Kamra da ka baong maka sorkar ka kam baki don khat pra tali ki Kamra Henry ha ka jinglet jong u ulap badon tang shpo tali ki Kamra Hasan tali ki apartment. Kat kum ka jinget hu jong u ki don palat chis pa angot ki briu ki belasha kantat namar ka Duna ki Kamra sa. Uba Adelbert lapin pauru ya jing smokia halor ka jinglong jingman jong ka teka Jaka sa bat ong baka don kam kerke ban Pynheh ban Pynheh ula ai jingbut ban Pynheh da ka bashna laipo hadu saupo tali ki Kamra u MLA ula ong baki briu ki julet cha Vellore namar ka Duna ha ka liang jing sumar ha Meghalaya bat ban jurru ba ka Meghalaya house lashna nak benta ban kersha ni kinong pang kamtam kitu ki baduna ha ka yok ka kot kibalet sha sumar slam bat hap siuram kabay sumar ula karpa ka sorkar jilla ban pentikna baka spring of hope kan long ru kum ka kertang hi ngakwa ya kaban penpau mangadon hapo CMC Vellore ngawan na kabanta ka jagop kamtam kadika first time jagop hadien ba ngalamat itu bijing sitom ka bakhamjur bat kalong mandatory mangade banwan bat nga ngamlong ru ngamla ru ya kaban jailat khamda pentip siala ka jongka constituency mangami khmat para ka juko por nga ko ban penpau ya ka khubor ka baba nga songo prat yu play lemba jongpi ki paiba paro khamtam kitu blaken mau ki bla duai all well wishes all around who had prayed for me during the hard time that I had to pass by. Nasutu ba kani kadai ka jingduai ke jingkerpat ba ke jasa jingpun balang bat ka bangasngu phala sisa kalong ba doctor ba sumaringa du respected Dr. Sudipta ubadai head department jongka gastrology ka ba phala kalong ba wong ba absolutely heal absolutely normal ta ka jing stom pancreas ke jonga ngara su comment plat bar ke jero ke nam ke borom baro nga ai sublei bat kadai ke jing duai jing pun bala bublei la ngap kublei sibon bar ani ke por nga don ru akhmat jong ka Meghalaya house Vellore ka bai kerteng ke spring of hope nangait ki babon ki minister ki MLA ki lawan ban shong barsa lesi haki kam jong jing dong kam haki im jongki lesi gidon ki basitom kaba haki por ke balet no pat ngangit ru bangaru nglayo ya kaban wan manta arsin hadien banglamat ing jing sitom ngakwa ya kaban penpau da kaban bu ke jing kerpat ban bu ke jing Kyntu ban ong ke kentien ya minister badon brom sa stainless sotun ban ong kani ke kentien habas ban ba sngubah ban pet kerpang ya kani ka building kabari ke existing building kabla don nadu senam arjar sau mentak layak arpu ar senam but kum ke jelaru ngelayak sanpo sau tuli ki senam nadu banglayo lak jong jela ngidong kam ban wara sibon ki jingkala ngidong kam ban wara sibon ki jing pentemai hai bubun ki banta hai bubun ki liang hala ka jong ka state bat kham tame ngakwa ban keren kerpang ha bade bat ka Meghalaya house po Vellore kani kadai ka building ka blabu kerpang na ka banta ki bapang kani ka Jaka kadai ka ba ki brio baro kham tam ki nong song sonong jong ka jala Meghalaya ki wan ya ka ban ai ka jing ya ka ban yo ya ka jing sumar nang ni hospital CMC Vellore ter mar ka daw nangit bamdon ban chuan kai ani banwan tanam ta ka sightseeing ani tam banwan na ka banta ka ban spend holiday time
ke jongki numdon por menu-menu ki banwan shani na ka banta ka kamri ka strictly ka bang kwat pun pau ba ka jing temu ka dei bet na ka banta ka jing pang ka jing stom te mar ka daw wan hidaladi bat na squat pun kan mau hagini ki snam akhne ka snam blale ka autumn session ngalawan ra ya ka jingkali ba ngala kli minister in charge bahkan notally ka don ka room hangni po Meghalaya house Vellore ka spring of home ti ula ai ka jubab po ka floor of the house baka don new apartment ka bolong total room khat phra ring lalap pa nga shep daradi kamlong kumta ka don jing sisa san apartment ka mut shipo tuli ki room la divide ka wei ka apartment artli pat artli ka dei ka VIP room ti bat la ka dei tang khat saw dan ni ka dei khat phra dan ni ka dei shipo Masko apa nong takan ni kanum dap kanum pat biang it will be not enough to serve our people, our beloved people who came purposely to Vellore for their sicknesses. Tidak marta kadau. Ngakuak pun pau babarok ibuan hang ni kiwan kerpang nam tak jing sitom di ngasngau dei bayakan ni ka existing building ka badon menta ka ba ngalai i joki khamat ngalai yat ya ka premises ka compound bro kuai ka long very shabby ka balalong ru ka stage of deteriorating ka ba la damage borok ki banta bat sapok bat sabar bat ka ba ngakwa pun pauru bandan pillars umdan paya hakani ka yeng ka bala sna manta nadu ka arpulai snam mensuan nadu ka bashim na ka government of Meghalaya na ka Tamil Nadu government tengah penpauru ane ka klamat ba haswa banwan shani sapo Vellore nam tak cakap ane sputrik anang yo bane keren batu honorable minister in charge jong JD Sostenus Sotun bat kumju ini kindat singing anang yo bane keren over the phone batu respected Ram Kumar bari IS OSD in charge ya ka Vellore Meghalaya house bare kechanai kumju tinga penpau ko ini ka por da kaman sim ju sukya namar ka contain spring of home ni kwa bakan convert siya ka reality bakan kla siya kata ka jing long ka ba shisha ka ba omtang ka contain hindi kan long ka kam bakan long kum ko umpolio ka ba numrengat ko umpolio ka ban long ka jingkerman hegin don ka jingkerman ladangim don pat ka proper facilities ladangim la banai ka special focusing ya kipai ba kibawan kerpang na ka benta ka jing stone mar nginum kwa jing sha ya ka bangan Kyntu ning haban keren ni jing sha bat ya ka Meghalaya house Vellore ngangit scam kamdei ba phi sei ba phi snai ni ka yeng ani phi thit ni ka Jaka tana ka benta ban solve employment tang na ka benta kat tu kan ni ndai kan dei purposely ban serve ni ban syakri ban ai ta jing syakri khamtam ki bapang ki bastom kanu ka bangar ngala ira jong ki khamat kanu ki jing ka jing sitom jong ki tu ki bakham duna kayo ka kot kidon ki basa ki panai kidon ki basa ki snam ti amar ta ka daw nga appeal nga urge nga request ya ka present government of the day po jalam jong ka MDA through minister in charge jong GED ban convince bahani ka budget session kin place no ya ka budget na ka banta ka ni ka pang na marangit scam what ka design what ka plan ru kila dep ha ka bangit scam ngim dong kam ni ka deluxe room na ni ka deluxe building ni dong kam bait ya ka balong ka bala ban serve in general ka bala ban penkha sibun ki kamra le si ki laipo sau phu tuli bat kanong sya ka jerap kanong ka jing kemen bat kanong ka jing kerku khamtam ya ki pai pa jok jala ki banwan na ka banta ban yo ya ki jing sumar aku an pen pau namar ka jing kli ki chonga ka bangara mana ka ni po autumn session ka bang dang kli ya ka department ba katnu ka jing register jong ki brio house nam arjar saw arjar san ki ba sitom ki buan hang ni po Meghalaya house ngayo ki juba pakadon ku ba arspa pra ti bat ha ka ju usna mala kli ba kanungut ki ba du pat ya ka ba khamyo pat ya ka room hani po Meghalaya house kumba arspa
kung basis pa khadar ti kani ka ngakwa pan kan mau ya ka government lembau minister in charge ban sim khia na ka banta ka jingsuk na ka banta ka jingkurku jong ki pai ba jong jala kham tam e nim padon ka proper health care ban jin la don ka proper health care po ka state la jong yamrat dawan chani wat mangar kom lum khamat ngamrat dawan chani ngan jin lawat ka jing sumar hang te hi hala ka jong jala tenong kwa ban sim sibun ya ka por dengan kwa taman penpau ba nakaliang ka government bat kumju nakaliang minister in charge bun suba ban simkhia ya kani ka jing dongkam kam dei ka jing kwa kani ka jing dongkam ka ban long ka jing mentoy na ka banta pateng la pateng ti tani kentin kublai sibun